Ukena ubom juyo wat ya kakot kumno unkran ya kaktian la jong hangnete ka skul jongi la jak buram lada menta kan sengap jar ya kaktian la jong kamut kaktian jongi kan sajak no shi sendon hapi baro kinongwan hakene ka jingrakhe badon buram ni priang subha ya phi baro bat menta ki samla pule jongi kinpen I ba kilong ki batebet ha ka jing pule jongki ha ki kerdan bapher Henry hakane kasngi jong ka jingdap arpos nem jong ka skul jongi menta ngakwa banyathu hapi ya uwe ukena uban pankan mau yangi sepang kiten rai jongi tungin nepet hadu bakut jong kane ka jingatu khana kidon kimat ki basu tenat hapdeng jong ka we ka snong kadon ka skul bayang da ka jing sarong ka international school kane ka skul ka longkum ka jaka jong ki khana baruspa bat shabar ka get don kikali baremdor bayang de ulan bajrong shapo jong ka skul I kum da ka we ka perthai ka batamai kale air badatha jong ki AC ka jingsma ubi jong ki sen baremdor bat ki samla pule ki bakran tang da ka ktin English klam sange Henry halandat jong ka nebaro ka jing ipu iping man ka step shwa ban mi kasngi uwe ukhna ubadang shi posnem uladon hangtai ka kerteng jong kalong ujohan upong ka shot ka bajabo bat hakabanta jong ka shot barok ka way latap daki jabo suda hakakti jong ujohan don tang usensar bat ka borti enda ki samla pule kilahiar na ki bos baram dor ujohan uri shaka way ka banta jong ka kendong bat umdei ukhna pule Henry udei ukhna ubapan ku jaka skul kakam jong ujohan kalong ban penkut yaki classroom yaki miet bat ban penkut yaka jabo hamadan kadba uni ukhna udang trei ki juti ramdor ki yait lingba jong ki khna asen rang bat kentei ki bakat ju arta bat kimpej satya ya bat lada ki pej tang ka jing iben haki khmat jong ki haka we kasngi haka por lunch break ujohan udang penkut haka we ka classroom kendet kasos na ka burger jong uwe ukhna pule kalahap hamadan ukhna upe ke ujohan daga jing bitar bat uong hei khna jabo pan khujno menta pilasma kum ka dosbin baro si kelas kilarki ya ujohan ong ai upendam yalaka kli jong utip ba kum ukhna ubom don kemi don kpashu don hok banyale persha tip ru mano kikmi kikpa jong ulahe haki surak bat kishnong hapdeng kajing iet ka bombiang kajing iben ka kelalong kajing melian ya Henry kumba man ubriu udon ka mensiam kum taru ujohan udon kajing trang hapo jong kadba upen khu ya kamit ujohan uju sengap ha ya kajing hikai jong kinong hikai enda ki kena pule ki kran English uju pet da kajing lengo bat sengau phla kata ka ktin English usngau kum kasur jingruai hakamit enda ka skul klathli ujohan ujusa jalaki kti bat ka khmat da ka sabon ba ulathit na ki pisa ba ulum bat lek phai shaka yingret jong hakendong don ka yet kepala pat uju yang hakmat jongka bat upur syang man kan mau ki ktin English ba ulayo sngau hakata kasngi da ka bapet jalade hakayet khmi uju ong da ka sur ka batlot Good morning, how are you? Hakasngi kababut, enda ujohan ulayoi ya unong hikai hakendong uyang. Uju persang suki ban ong dakaktin English. Sir, I clean this. Henry enda ki kena pule badon hajan ilayo sngau ya kaktin snong bat telot bat kaktin English babakla jong Ilarki ban. Uwe uknyat ya bat uong. Hei kena jabo. Balai pikran English dari penku jaga pankana ujohan usngap jar kajing trang jong kila klek lang bat ka jabo jong ki kamra Henry kapor kam jusang ye ha ka calendar school kasngi ka bakar pang klajan kajing dap arpos nem jong ka international school kijing penkre kilong ki bahe ka decoration ka light bat kajing khot ya ki VIP ki kena pule kilabun kam haka jing practice jing rai bat jing tem umju ya ki jing shat haka por practice
Ujohan ujusyong hapu hol katba utrei bat upej daga jing ipla. Haga we kesengi principal master mehra wan ban pej daga stage. Principal uday ubreu ba perking bha bat ubastat. Hadin ba principal ulapej daga jing practice jong ki kena ringkat bat kinong hikai. Ushim kensan ya mic piece. Baro ki badon hangta ki perkat ba unyero yaki. Henry ong habaro. Ha ka jingdap arpos nem jong ka school jongi. Ngakwa ban bu ka benta ba kerpang. Ngakwa ban don uwei uban ai jingkren san minute daga ketin la jong ka bapura. Klem da klek lang bat kano ka ketin English. Ha hol baro kila sengap jar. Ki kena pule kila yapej iwei. Ki kena ki banang bat sengutu tang ha ka ketin English. Namar ki sengu start jila de. Ki nong hikai ru ki sengu yakane. Henry uwei unong hikai ubashim meka subject Hindi. Ula ong ha principal. Sar wat kuslai. Udon ukena ubastat ubala ban kran yaka ketin la jong. Bat lakhot marway yaki bakam start ban wan syakmat. Ningkong lakhot yu unik. Ban ai jing batay yaka school jongki daka ketin la jong. Unik ula kyu namar ba jumelin ban kran yaka ketin la jong. Bat ula ong ka school jongi is very beautiful. Ula ong biang hangne ngi I mean enjoy bha. Henry ula sengutu ba ula pan klek lang bat ka ketin English. Henry ong biang hangne ngi sutanat bha. Principal ula ra laka keti pen sang ya no bat ong. Ngaladep ong ba day ban pan klek lang bat ka ketin English. Unik ula mis epuk namar ula yai persang. Henry mala ki kentien kimi bej so but I mean bat kumta terter. Uwei hadin uwei kila yai persang. Henry don bala ban keren tang da ka ketin la jong klem da klek lang bat ka ketin English. Kamit kila nang dum. Bat ki program bakerpang kelong la Simon step. Haka sengi jong ka jingdap arpos nem jong ka school. Principal usyong bat upendam laka kli haki jing kuslai. Ringkat bat ki wei kinong hikai. Da ka jing siu le ran. Principal ula ong. Ka school jongi menta ladap arpos nem. Kalong biet ban ong ba don uwei ukena school ubala ban kren yaka ketin la jong. Watang san minit ro. Principal ula pankan mau piang. La syai ngidon ka jingrakhe bakerpang. Lada don bala ban kren haka ketin la jong. De kumno ngin jubab. Syabar uslap ulahap. Bat ujohan uyang hakendong. Da kabayang halendat ka jingkang. Uyok snyolot baro. Utrang ban pule. Henry don lat. Usunang tang ban pule kot kubor bat ban kren yaka ketin la jong. Henry klem jing tiang. Daka jing slur. Ulatit yaka jingkang ha kamera jong principal. Ujohan urung syapo, ringkat usensar bat ke borti hakti. Baro kinong hikai, kila kendet, bat ki kili. Balai mewan hangne. Ujohan ula kili daka sur kebajam. Sar ngalak mo ban ajing kren la syai. Uwei unong hikai, ula kren benya kumju ki wero. Henry principal ula pensangya yaki. Ula yoi yaka jingkut jingmut haki kemat jong ujohan. Bat ula ong. Kan ayu lada ailat ya kane. Haba ki wei kimla ban kren ya ketin bapura la jong. Yo le se une ukena unwan ra ya kaburom jong ka school jongi. Bat gan ailat ya ban kren ha kasengi ka balasai jong ka jingrakhe ya ka jingdap arpos nem jong ka school. Baro kinong hikai klarki namar ki ya ujohan. Ba udai tang unong bat sensar bat ka borti kumno ai jingkren. Ha kapor menmit. Ujohan ula yang perkat hayit kemi. Bat ula ong. Ngadai ban ajing keren la haka ketin English na ketin la jong. Namar principal ula ailat yang ban keren. Haka ta kemiet. Ujohan nang yot tiak syu. Ka step jong ka jingrakhe kalapoi. Haka ta ka step. Kilapoi ki kali ramdor. Ki briu ki balonghe longhan. Ka jaka belapan krek kerpang. Bat lapan internet da ki sentiu bat ki light. Henry ke badon halendat jong ka stage. Shua bakala air kan sabe hakmat jong ki babun. Principal ulakhot ya upiyon. Ong ya Wanyalam ya ujohan. Bat pan kre ya Hadin katsan minit ulawan. Ujohan ulapong naka shot rong li. Bat kapatlun rong blue. Ujohan haba upong ikini kichan. Ikop syu ba udai ma
Henry udap daga jing shep ting. Bat enda ukiu sha stage ka jing riki ben ka sapriang haka hol. Kinong hikai baro kilaya lumlang ki ong ba usar jongi ula biet. Ukena ubom juyo I wat ya kakot kumno unkran ya kaktin la jong. Hang nete ka skul jongi la jak buram. Unik bet ki parlok jong u klar ki ben ya u. Ong halaki paralok sapej une ukena jabo. Unumlat bankran. Untip tang ya usensar bat kaborti. Ki program lasdang kawai hadin kawai. Hadin bladep ki jing roi ki jing shat. U principal ula ai jing kran. Bat ula ong ba unkot ya uwei ukena. Uban ai jing kran tangla kaktian la jong. Uta ujohan. Ujohan ula wan sha stage. Baro kila sengap jar. Kiapet iwei. Don ki bakeli. Mano une ukena. Ngimpat jio I meno. Henry kendet uwei ukena skul ula yang bat ula ong. Hey, une ude utu ukena ubapanku jaka skul jongi. Baro ka hol la daptang na kasur jeng reki. Baro ki badan haka hol kilape ki ujohan. Ujohan ula kuyu bat ula pe ki u principal. Henry u principal ula pe pu samrki ya u bat ukongu ya lakakli. Kum kadak ban ai mensim ya u. Ujohan ula shim ya umatpis. Ningkong ujohan lachu bat kran. Henry ula khap iki khmat. Bat uken mau ya kayet balapat. Bat ki jing jong u. Uken mau ya ka dosbin. Bat don ki jing tho jong kaktin la jong. Ujohan ula kran halaman sim. Lada menta ngan sengap jar ya kaktin la jong. Kamut kaktin jongi kan sajak no shi sendon. Ujohan ula pet ya ki khmat jong u. Bat ula ong daga jing shlur. Ngayang hangne omba nganang ban kran kaktin English. Henry ngawan hangne kumba imei jonga ilakaya nga hakane kasnong. Ujohan ula ong biang. Pi baro ki bapong ya ki jan baram dor. Pi kan mau ba imei jong pi ki hikai ningkong ya pi ban kran hakaktin English. Henry ngam tharai. I hikai ningkong ya kaktin la jong. Bat ngidei ban penek pensa ya ka. Baro ka hol kalong ka jing sengap jar ka bapela. Ukran ya kaktin la jong. Bat ka jing sarong ya laki jong ki tenrai jong ka. Kam kendiat por kirki ben ya u. Henry menta baro kisa hajing lengo. Bat shipang ujohan usengap bat upu samrki. Hadin pat ula kela kensan syakaktin English ke batebet kum umoina klemjing bakla kendiat ro. Ukena ubadang ship hosnam unang ban kran kumne. Nalor udai tang unang penku jaka skul. Henry menta usai ki kentin ki basyong sbai sudah. Kinong pet ki badon hakata ka hol kilasa lengo. Uwei uriu kraw ula yang bat ajing tap kti ya u. Bat baro ka hol kila yang pajba ban yaro ya u. U principal ula singkumen shibun bat ucaw umat. Unik bat ki parlok jong u kila pendam ya laka kli daga jing le ran. U principal ubat ya kakti jong ujohan. Bat ula penbena ba ujohan om daishu unong penku jaka skul jong ki. Henry longno ukena pule jong kata ka skul. Bat ki jinglut jing separo an penlut daga jing bakli jong u principal. Ujohan ujaw umat. Henry ki umat sungsi. Ki jaw ki umat jing keman. Kisnem gilalek. Ujohan utreshitom ban pule. Bat ulalek pule syabari. Bat hadin ulah kelalong u CEO jong kawai ka company. Henry juklet yaki por ba mensyua. Hadin shipos nam ulawan pai kum u chief guest hakata ka skul jong u kaba upule. Ulalek ya kendu ya u principal ubala temen bat ngu hakikijat jong u. Ujohan ula ong. Lada pimsim la ayanga da ukulom hakajaka jong usensar. Ngan omlong kumbangan long menta. Hastage ujohan ula ay jingkran. Bat ula penbena scholarship yaki kun jong ki baduk. Ongru ngam kwa bandon sa uwe ujohan uban wat ya kajing angnut tang hakayit kmi. Menta ujohan upen sapriang da kajing sarong ya ka skul jong u ha ka pertai. Ula bu frame ya usensar barim jong u ha office ban ken mau ya ki tenrai jong u. Kane ka kana ka hikayangi ban bishar ya ubriu da ki janpong. Namar ki ju ki kti ki bapen kuj ya ki jabo. Kila ban thok history lada ailat ya kum kini ki kena ki basyampang. Kaktien kam day tangkalat ban yakran. Henry day ban burom ya kaktien lade.
Kumju ila deru, bat omban burom tang ikaktin jang kiwei. Henry ban burom ru ikaktin la jong. Bat ujohan hadu menta, upu samarki, bat udangkan mau yakata kahit balapaj. Namar kata kahit paj, kadai kajing angnut kibapau hapok jong u. Bat kajing long kabasyai pura. Lada episode nat sengub halaj, share, komen, bat subscribe jaga channel.